Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh pat ïa kane kawei pat ka por kaba ngi lah ban don ha ka ïing ka jong u na ka bynta kane ka ïaseng ha kane ka por. Na ka bynta ka Balang Presbyterian Mawroh nga pdiang sngewbha ïa phi lang baroh naduh ki tymmen basan jong ka Balang, ki dkhot komiti Balang, ki longkmie ki longkpa, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep ki barit ruh, bad kiwei pat ki parabangeit kiba don ryngkat bad ngi na ka por sha ka por. Ngan ïasnoh kti lang bad ngi ban ïaseng lang ha ka kyrteng ka jong U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ki parabangeit, ki paralok parajor kiba ïasnoh kti lang lyngba ka YouTube channel jong ka Balang. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ruh bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. U Blei un ïaseng ban kyrkhu ïa ngi haba ngi ïasnoh kti lang ban shakri ban mane ïa U Blei lyngba jong kane ka por. I nongkren hapdeng jong kane ka por i dei i dkhot komiti Balang jong ngi Mister H Pongrup. Kumba ngi khot ïa i Bah Hamar. Na ka bynta ka Balang nga pynpaw jingsngewnguh sngewburom ïa phi ba la kloi ban shim ïa ka bynta ha kaba ïalam ïa ka jingïaseng bad ruh ha kaba ai ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun ba ka jingduwai jong ngi ka long ba U Blei un ïaseng ban kyrkhu ïa phi bad khamtam ban kyrkhu ïa ngi lang baroh da ka khubor ka ktien ka jong U Blei. Te ka bynta kaba sah nga aiti noh ïa Mister H Pongrup ban ïalam ïa ka jingïaseng naduh ba sdang haduh ba pynwai noh ïa ka bad ruh ban ai ka khubor ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi, U Blei un da ka burom jong u. Amen. Khublei shibun tymmen basan iba long u Vice Chairman jong ka Balang ïa ki kyntien pdiang ki jong phi kiba long ruh ka jingbuh beit buh ryntih jong ka Balang hi. U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka Balang. Ngin ïa ïaid shaphrang ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por da kaba ngin ïa buh kti ha khmat U Blei ha ka jingduwai. To ngin duwai. Ko Blei uba long Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh pat ïa me Kynrad ba ïeit lyngba jong kane ka sngi, ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyntang. Ïa kaba me la shah sngewbha ïa ngi kum ki khun ki jong me, ïa kaba ngin don shipor ha ka ïing kaba kyntang ka jong me. Ha kane ka por jong kane ka khyllipmat kaba mynta ïa kaban ïoh ban tei, ban ïasyllok ïa ka jingshakri jong ngi ïa ka kyrteng kaba im kaba don bor ka jong me. Ngi duwai Kynrad ba ïeit ïa ka jinglong ryngkat ka jong me, ïa kaba men long ryngkat ïa ki bynta baroh jong ka jingshakri jong ngi kiba ngin ïoh ban pyndep ha kane ka por kaba mynta kin long kiba la kyrkhu da me bad kin long ruh kiba la pdiang hun ha khmat ka khet ka jong me. Kynrad ba ïeit shimti ïa ka por kaba dang sah, ngi nguh ngi dem ngi pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, mynta bad sa bymjukut ruh. Amen. Ngin ïa sdang ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por da kaba ngin ïa shim bynta lang ban rwai ka jingrwai kaba 292. Ka jingrwai kaba 292, 32 kaba rim. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur nga sngew jingriew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Baroh saw tylli ki dkhot lem bad ka chorus, ka jingrwai kaba 292. Haba A Trai ki kam jong me nga pyrkhat, katno nga dap da jinglyngngoh bakhraw. Nga i ki khlur nga sngew jingriew u pyrthat, kylleng sawdong ka bor jong me ka paw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai, me long bakhraw, me long bakhraw. Nga sngew jingpang, sngewthiang ki sim hudi. Na kliar u lum, nga ïohi ki phi ki madan. Nga sngew ruh ki jingbeh lher ba sngewsih. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Haba U Blei lukhun um bynnud ban phah, kane ban shem pang lut ngam lah mynta. Ha ka diengphna jingkit ka jong nga u Bah, u shah u ïam ban pyllait phar ïa nga. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Ynda U Trai un wan hapdeng jingrisa ban leit sha ïing, nangne ïa nga un shah ïa u ka nguh ka ïaroh kan ïai sawa. Ngan pynbna ruh U Blei u long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Mynsiem jong nga to ïaroh ïa U Trai. Me long bakhraw, me long bakhraw. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta ka long kaba ngi lah ban shem na ka shithi u Paul sha ki Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9 bad 10, bad na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 16. Ki ktien kiba ong kumne: Na ka bynta kata ma ngi ruh, naduh kata ka sngi ba ngi la ïohsngew, ngim man thait shuh ban duwai bad ban pan na ka bynta jong phi, ba yn pyndap ïa phi da kata ka jingtip shaphang ka mon jong u ha ka jingstad bad ka jingshemphang ba kynja mynsiem baroh, ba phin ïaid kumba dei biang ïa U Trai, ïa kaban pynsngewbha baroh da kaba seisoh ha ka jingleh babha baroh, bad da kaba nang roi ha ka jingtip ïa U Blei. Phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga nga la jied ïa phi, bad nga la thung ïa phi, ba phi phin ïoh ïai leit bad seisoh, bad ba u soh jong phi un ïai neh, bad kaei kaei ruh ba phin pan na uta U Kpa ha ka kyrteng jong nga, un ai ha phi. U Blei un kyrkhu ïa kaba pule ïa ka ktien ka jong u. Ngin ïa leit ha U Blei ha ka jingduwai. Ko Trai U Blei, uba long U Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei uba long U Trai jong ka bneng bad ka khyndew, uba long ruh U Trai jong ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei baroh. Ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me Kynrad ba ïeit ha kane ka por kaba mynta. Namar haba ngi phai dien sha ka jingim jong ngi kiba la leit noh, ngi ïohi tang ki jingkyrkhu kiba me la theh sei ha ka jingim ka jong ngi. Ki jinglong ryngkat ki jong me Kynrad ba ïeit, ïa kaba me la ïalam ïa ka jingïaid lynti ki jong ngi ïa ki sngi ki por kiba la leit noh. Ha kaba me la da, me la ker, me la ri, me la sumar ïa ngi Kynrad ba ïeit na ki bor jong ka jingdum. Bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta Kynrad ba ïeit, ngi long kumne kumba ngi long, ka dei tang da ka jingai ei bad ka jingïeit ba kaba khraw ka jong me Trai. Bad lyngba jong ki sngi ki por ki jingim jong ngi kiba nang wan, Kynrad ba ïeit, ngi wan ïa ka ban aiti ban buh ti ha me Trai, ïa kaba men long hi ma me U Trai u khlieh jong ka jingim ka jong ngi, u ban ïalam, u ban synshar ïa ka jingim jong ngi lyngba ki por ki jingïaid lynti ki jong ngi. Hooid Kynrad ba ïeit, kum ki briew ngi phla sha me Trai. Ba ngi long tang ki briew kiba duna, ngi im ha ka jinglong doh Kynrad. Bad shibun ngi ju pynsngewsih ïa me Kynrad ba ïeit, la ha ka long ha ka ktien ka thylliej, ha ki kam ki jam ki jong ngi, ha ki jingleh ki jong ngi, ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ngi kloi ban ngop Kynrad ba ïeit ha ki bor jong kane ka jingdum, ki bor jong bymman. Hynrei Kynrad ba ïeit, ka kti kaba don bor ka jong me bad ka jingïeit kaba khraw ka jong me Trai, kam ju ïehnoh ïa ngi Kynrad ba ïeit, bad ka ju ïai ïalam bad ïai kyrshan ïa ngi Trai. Ba ngi lah Kynrad ba ïeit ban jam ïa ki lynti ki jingïaid ki jong ngi ha kane ka sla khyndew, da kaba ngi ïoh ban pyndep hok ïa la ki jong ki kam ki bynta, ki kamram ki jong ngi kiba me la buh bynta ïa ngi Trai ha ki sngi ki jingim ki jong ngi. Ba ngi lah Kynrad ba ïeit, khamtam Kynrad ba ïeit, ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa ki bor ki jong bymman, ki bor ki jong ka jingdum. Ba ngi lah Kynrad ba ïeit ban jied ïa ka mon ka jong me ha ka jingim ka jong ngi. Ba ma me hi Kynrad ba ïeit men long u nongïalam, u nongsynshar, u khlieh duh jong ka jingim ka jong ngi, u ban hikai, u ban ai buit, u ban ai bor, u nongïasylla, u nongkyntu, u nongkynpham ha man ki sienjam jong ka jingim jong ngi. Ïa kano kano ka bynta kaba ngi jied Kynrad ba ïeit, ngi ngeit skhem Kynrad ba ïeit ba me hi men da hikai ïa ngi, ba ngi lah ban jied ïa kata ka mon ka jong me. Ïarap ïa ngi Kynrad ba ïeit, to isynei ïa kaba men da long lem ryngkat ïa ka jingim ka jong ngi kum ki briew, kum ki khun ki jong me. La ngi don ha ki jong ki jingshem ki jong ngi, don na pdeng jong ngi Kynrad ba ïeit ki khun ki jong me kiba mad ïa ki jingpang, ki jingshitom ha ki ïing ki sem, ha ki jingim ki jong ki. Kiba ki la sngew kut lad, ki la sngew duh noh ïa kiei kiei baroh ka jingkyrmen. Hynrei Kynrad ba ïeit, ha kum kita ki por Kynrad ba ïeit, ïarap ïa ki Trai ba kin nang ban aiti ha me, ba kin nang ban wad ïa ka khmat ka jong me Kynrad ba ïeit, ba kin wad Kynrad ba ïeit ïa ka mon ka jong me, ban sngewthuh Kynrad ba ïeit ba kine kiei baroh ki long ki jingpynïaid ki jong me hi, ki long lyngba ka mon ka jong me Trai. Ba kin lah Kynrad ba ïeit ban hun ka mynsiem ka jong ki, ba khamtam Kynrad ba ïeit men ai pat ïa ki ka met kaba koit kaba khiah, ïa kaba kin ïoh pat Kynrad ba ïeit ban ïasnoh kti lang sa shisien, ban ïadon bynta ha ka jingshakri lang jong ngi kum ka balang, ban ai ka jingïaroh pat ïa me sha me Kynrad ba ïeit. Isynei ïa ki khun ki jong me ruh Kynrad ba ïeit, kiba don la ki jong ki jingeh ki jong ki, ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ki, ha la ki jingim ki jong ki, ha la ki bynta jong ki jingim jong ki kiba ki mad Kynrad ba ïeit. Hooid, ki mad ïa ki jingeh ha ki jingïaid lynti ki jong ki, ki mad ïa ki jingduh jingkyrmen. Hynrei Kynrad ba ïeit, ïarap ïa ki Kynrad ba ïeit, pynsngewthuh Kynrad ba ïeit, ban haba ki aiti ha me Kynrad ba ïeit, kita kiei kiei baroh kin duh kin dam ha ka jingim ki jong ki. Hynrei kin ïoh ïa ka jingkyrmen pat sa shisien da ka kti kaba don bor ka jong me Kynrad ba ïeit, bad da ka jingïalam ka jong me Trai ba ïeit, kin nang ïa ka ban aiti bad ban ai ka jingïaroh tang sha me Kynrad. To isynei ïa kaba men da long lem don ryngkat ruh ïa ki rympei ïing Khristan Kynrad ba ïeit, kiba don ha la ki jong ki jingmad ki jingshem ki jong ki. Ïarap ïa ki rympei ïing Khristan Kynrad ba ïeit, ba kin nang ban wad ïa ki jingkyrkhu ki jong me, ba kin nang ban wad ïa ka khmat ka jong me, ban aiti ha me Kynrad ba ïeit la ka jong ka ïing ka sem ka jong ki. Ba ma me hi Kynrad ba ïeit men da long u khlieh duh jong ka ïing, men da long u nongsynshar halor jong kiei kiei baroh, men da long u nongpyndap ïa ka ïing ka jong ki ha ki bynta jong ka jingdonkam ki jong ki, khamtam ha ka jinglong mynsiem Kynrad ba ïeit. Ba kum ka ïing Khristan ngin nang lah ban seng ïa ka nongrim jong ka ïing ka jong ki ha ka ktien ka jong me, kaba long u mawsiang, uba long ma me hi Kynrad ba ïeit, ba ka burom jong ki rympei ïing Khristan yn paw ha kane ka shnong, yn paw ha ka jingim ka jong ki, yn paw ha ki bynta baroh Kynrad ba ïeit. Ba ngi long kita ki khun kiba ïeit eh ki jong me Trai, kiba ïeit ban shakri, kiba ïeit ban ïaroh, kiba ïeit ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. To isynei ïa kaba men da kyrkhu ïa ki rympei ïing Khristan ba kin nang rhem ha ki rympei ïing jong ki ban shakri kyrteng jong me, ba haba ki rympei ïing Khristan ki rhem, ka balang ka jong me ruh ka rhem Kynrad ba ïeit. To isynei ban men da long lem ryngkat ruh ïa la ka jong ka balang, long ryngkat ïa ki nongsharai, naduh i pastor, ki tymmen basan, ki dkhot komiti balang, ba ïa ngi lem baroh Kynrad ba ïeit, naduh ki barit haduh ki basan, ba ngi lah ban don kawei ka jingmut, kata ka jingïasngewthuh jingmut ban tei ïa ka long, ïa la ka jong ka balang, ban nang pynkhraw ïa ki kam ka jong me hapoh la ka jong ka balang, bad ban pynbiar ïa ka kyrteng ka jong me na kawei ka por sha kawei pat. Kynrad ba ïeit, lyngba jong kane ka por kaba mynta Trai, ngi wan ïa ka ban aiti ha me hapdeng jong kane ka por jong ka jingïasyllok, ïa kaba nga aiti ha me Kynrad ba ïeit, ka dei ka por jong ka jingïasyllok na ka ktien ka jong me. Ba nga duwai Kynrad ba ïeit ba kane ka kynta kan long ka kynta ka jong me, ïa kaba me hi men da shim, men da ïalam, me hi men da kren Kynrad ba ïeit. Ïa kiei kiei baroh kiba mih na ka shyntur ka jong nga Trai, kan long ka jingpyrsad mynsiem ka jong me, ba kiei kiei baroh kiba ngi ïohsngew Kynrad ba ïeit, kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, ba kan long ruh ka jingbam kaba kynja mynsiem kaba lah ban tei ka jinglong mynsiem ka jong ngi, ba kum ki khun ki jong me ngi lah ban im ban ïaid nangne shakhmat, kiba long ki por ki jingeh, ki por ki jingsniew, ki por jong ka jingïaleh, hynrei ngin lah ban tur shakhmat ban ïoh ïa kata ka jingjop, kata ka jingjop kaba long ba ngin lah ban kheit ïa uta u soh jong ka jingjop, u soh jong u Mynsiem Bakhuid. Khamtam Kynrad ba ïeit ba ngin ïoh Kynrad ba ïeit ïa ka bynta ha kata ka ri kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kynrad ba ïeit, lyngba ka por baroh kaba dang sah ngi wan ïa ka ban aiti ha me, ban buhti ïa kiei kiei baroh ha ka jingpynïaid kaba stad ka jong me Trai. Sngew Kynrad ngi ka jingkhot kyrpad, ngi nguh ngi dem ngi pan ïa kine baroh ha ka kyrteng ka jong u Trai u Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, mynta bad shaduh ki bymjukut ruh. Amen. Mynta ngin ïoh ïa ka ban pyndep ïa ki kam jong ka balang. Ha kane ka por ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh. Bad hadien ba lum ki jingainguh nga kyrpad ïa i Mister Justin Singbareh, dkhot komiti balang. To ngin ïa leit lang sha U Blei jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, uba long u Kpa uba don bor, u Kpa uba khraw tam, u Kpa uba khmih uba peit na ka bynta la ki khun ki kti ki jong u, A Trai. Ngi pynpaw ïa ki jingsngewnguh ki jong ngi, A Trai, haba ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por ba me la pynlah ïa ngi kum ki khun ki jong me sa shisien, ba ngin rung ha ka ïing bakhuid ba kyntang ka jong me, ba ngin ïoh ban shakri ban don burom ïa ka kyrteng kaba khuid ba thiang tam ka jong me. Ba kum shi bynta na kata ka jingshakri ka jong ngi ruh, A Trai, ngi buh ha khmat jong me kine ki jingkyrkhu kiba me la theh, sei ba me la theh ha ki jingim ki jong ngi, ba me la pyndap pynbiang ha ki kam ki jam ki jong ngi, A Trai. Ngi buh ha khmat jong me ïa ki ha kane ka por, to shim ïa ki, A Trai, to pynkhuid pynbit ïa ki, A Trai, pynkyntang ïa ki. Ba shaei shaei ruh ba ka balang kan pyndonkam ïa ki, kan long na ka bynta ban pynkhraw ïa ka lama ka gospel ka jong me. Bad ruh, A Trai, sa shisien ngi wan ha khmat jong me haba ngi don ha ka ïing ka khuid kaba kyntang ka jong me, haba ngi rung hapoh jong ka, ngi rung da la ki mynsiem ka jingkyrmen ba ngin ïoh ïa kiei kiei kiban bsa na ka bynta ka mynsiem ka jong ngi, A Trai. Bad kum shi bynta na kata ruh, A Trai, ngi pan ïa ka jingdorkat ka jong me, U Mynsiem u jong me lem bad ngi ha kane ka jingshakri ka jong ngi. Bad khamtam eh na ka bynta i nongkren iban sam ban bsa ïa ka ktien ka jong me hapdeng jong ngi ha kane ka por. Bad ruh, A Trai, sa shisien nga wan ha khmat jong me ban pynpaw ïa ka jingthrang jong ka mynsiem ka jong ngi, A Trai. Khamtam ïa kiba pang kiba shitom, kiba shem ïa ki jingeh ki jingshitom ha ki jingim ki jong ki, A Trai. To don ryngkat ma me, A Trai, kner ma me ka kti ka jingpynkhiah ka jong me, A Trai, ïa kito kiba pang ba shitom, kiba don ha ki hospital ne kiba don ha la ki ïing ki sem ki jong ki. Kner ka kti ka jingpynkhiah ka jong me. Ngi tip ba ka jingai ei, ba ka jingïeit, ba ka jingkhmih ka jong me kan long kaba khraw tam na ka bynta ka jong ngi, A Trai. A Trai, haba ngi wan sa shisien ha khmat jong me, to sngew to sngap ïa ki jingkyrpad kiba rit ki jong ngi, A Trai. Ba ïa kine kiei baroh ngi pan ngi nguh ha ka kyrteng bakhuid ba thiang tam Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa rwai pat ka jingrwai kaba 269. Ka jingrwai kaba 269. Ktien jong me ai ngin sngew, bor jong ka ha ngi. Kren, A Trai, ngin shahshkor, me long U Blei hi. Baroh lai tylli ki dkhot, ka jingrwai kaba 269. Lem bad i Trai to long me ba la pynim, pynlong khuid pynlong sur me ngin mane sien. Me ngin mane sien, me ngin mane sien. Pynlong khuid, pynlong sur, me ngin mane sien. Ha baroh phah kyrhai, lum mynsiem ban trei. Pynim khuid, pyllait phar na ka sniew pyrthei, na ka sniew pyrthei, na ka sniew pyrthei. Pynim khuid, pyllait phar na ka sniew pyrthei. Ktien jong me ai ngin sngew, bor jong ka ha ngi. Kren A Trai, ngin shah shkor, me long U Blei hi, me long U Blei hi, me long U Blei hi. Kren A Trai, ngin shah shkor, me long U Blei hi. Ki tymmen basan kiba ïeit eh ki jong ngi, kiba long ki nongsharai jong ka balang, ki para dkhot komiti balang, kiba long ka kti kamon ka kti kadiang, kiba long ruh ki nongkyrshan ïa ka kam jong ka balang. Ma phi bad ki para bangeit ba ïeit baroh, kynthup naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla bad ki hep khynnah, kat kiba ïadon lang ha kane ka por. Nga shim ïa kane ka lad ïa kaban ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba im bad kaba don bor ka jong U Trai U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga pynpaw ka jingsngew khublei ruh ïa ka program komiti jong ka balang kaba sa shisien ka la ibit ban ai bynta biang ïa nga ïa kaba ngan ïoh ban ïeng ha kane ka jaka ïa kaban ïasam katto katne ki kyntien na ka ktien ka jong U Blei kum ka jingïasyllok lang ha kane ka por. Khublei shibun ïa ka komiti balang kaba la ibit ban kynmaw biang ïa ka kyrteng ka jong nga. Ki para bangeit, ha kine ki khyndiat sngi kiba la leit, kine ki khyndiat sngi ki khyndiat por kiba la leit, naduh mar syn ïoh ïa ka program, mar syn ïohi ïa ka kyrteng ka jong nga ha ka program, nga la don ka jingpynkhreh ïa kaban pynkhreh kano ka bynta kaba nga dei ban sam kum ka jingïasyllok lang na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga la pyndem ha ka jingduwai ba U Blei un pynshai kano ka phang kaba biang ïa kaba ngin ïoh ban ïasyllok lang. Ka wan ruh ka jingkulmar jingmut. Nga sngew kulmar jingmut bha ha kine ki por kiba la leit noh, namar ba ki wan shon artylli ki phang ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong nga. Ba ngan da ïeh kawei ruh ngam sngew long, ngan ïeh kawei ruh ngam sngew long, baroh ar ki long kiba nga sngew donkam bha. Te ba ngan rai kano kaba ngan jied ruh ngam sngew nang. Te ka wan kawei ka jingmut jingpyrkhat ha nga, ka long ba ngan shu kynting robal noh ne. Namar ha ki por kiba mynshuwa, ha ki por ba ngi dang leit klas, leit skul, ki ju wan kine jingkylli true or false. Te ka jingkylli kaba ngam tip nga leh kumno, nga shim robal, nga thoh shane T, nga thoh shate F, kynting shajrong sakem. Bad kaba ïoh hangta ka dei ka jubab. Te nga la mut hi kumta ba ngan shim noh robal ban kynting ban ïoh kaei ka phang ban ïoh long ka jingsyllok ha kane ka janmiet. Te hynrei ka mynsiem kam shah, ka mynsiem kam shah, ka mynsiem ka ong pynkhreh baroh ar. Hap sngap ïa ka mynsiem hi. Ka mynsiem ka ong pynkhreh baroh ar. Te nga shong, nga shong, nga dem diap. Nga pynkhreh ïa kine baroh artylli ki bynta. Hynrei U Blei u long ba stad. Hapdeng jong ka jingpynkhreh ka jong nga ïa kine ki bynta, ka mynsiem ka kham noh sha kane kawei ka bynta. Bad ka dei kata ka bynta kaba ngan wanrah ha kane ka por kum ka jingïasyllok lang. Hashwa ïa kaba ngin poi sha ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei kum ka jingïasyllok, shah ïa nga ngan pynpaw katto katne ki jingsngew ki jong nga, kaba long ruh kawei na ki bynta kum ka jingïasyllok lang ka jong ngi ha kane ka por. Ba kata ka dei ka long ba nga ju sngewtynnat bha ban peit ïa kine ki jingthaw, ki jingpynlong ki jong U Blei bad ki jingshna ki jong u briew. Ju sngewtynnat bha ban peit ïa ka jinglong jingim ka jong ki, kumno ki long, la ki long ki sim lane la ki long ki dieng lane la ki long ki syntiew, ne nga ju sngewtynnat ban peit ïa ki. Bad nga ju sngewtynnat ruh ban pynwandur, ban pynwandur ïa ki, ka jinglong ka jong ki, ka jingman ka jong ki, ban pynwandur. Bad ha kane ka por kaba mynta ruh ngan wanrah ïa phi ïa kita kiwei, kita ki jait jingthaw kiba U Blei u la pynlong, kiba long kiba nga pyrkhat kum ka jingpynwandur bad kaba long ruh ka jingïasyllok kane ka janmiet. Ki para bangeit, ha ïing ba ngi sah ma ngi don lai tylli ki dieng. Uwei u dieng uba ngi thung shadien ïing, uwei u dieng uba ngi thung shakhmat ïing, bad uwei u dieng ba ngi thung hapdeng ïing. Kine ki dieng ki don la ki jong ki bynta ki jong ki, ki trei la ki jong ki kamram ki jong ki, da dei ka por ban sei soh ki ai soh, da dei ka por ban sei sla ki ai sla, bad ki long ka jingmyntoi ïa ngi. Kine ki dieng ki ai ka jingmyntoi ïa ngi. Bad ha ki katto katne ki khyndiat snem kiba la leit, ngi ïa pynbha malu mala ïa ka ïing. Bad ka jingpynbha ka jong ngi ka long ba ka ïing ka kham shah ban pynphai noh ka khmat sha ka bynta kaba shadien. Ka mut ngi change noh ïa ka direction jong ka ïing. Ka mut ba ka ïing ka jong ngi kaba nyngkong ka khmat ka don shatei, ngi pynkylla noh shane. Ka mut ka direction jong ka ïing kaba ka kyrpong jong ka ïing ngi pynkylla noh ka khmat, ka khmat ngi pynkylla noh ka kyrpong. Kata ka dei ka jingpynkylla jong ngi ha kine ki snem kiba la leit. Phi tip para bangeit, hadien jong ka jingpynkylla jong ngi ïa kita ki dieng, ki wan ruh ki jingkylla. Ïa kata ka ïing ki wan ruh ki jingkylla ha kine ki dieng. Ki jingkylla kaba wan ha kine ki dieng. Bad to ngin ïa ïeh shuwa hangne ha kaba ïadei bad kine ki dieng kiba don ha kper ïing jong ngi. Ngin ïa poi ïa ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba nga la sot kum ka jingïasyllok lang ha kane ka janmiet ka long ïa kaba ngi lah ban shem na ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 18. Ki ktien kiba ong kumne. Kumta u dieng babha baroh u sei ki soh babha. Hynrei u dieng bymman u sei ki soh bymman. U dieng u bym lah ban sei ki soh, u dieng babha um lah ban sei ki soh bymman, lymne u dieng bymman um lah ban sei ki soh babha. Ka phang jong ka jingïasyllok ha kane ka janmiet ka long u dieng bad ki soh jong u. Lane ngi lah ban buh ruh kum ka dak ka jingkylli, u dieng uba kumno ngi long. Khyndiat para bangeit, lada ngin ïa peit ïa kane ka gospel ka jong u Mathaios, tang khyndiat eh, ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, ha kaba ïadei bad ka jingjia ha kane ka ktien ka jong U Blei. Lada ngi peit na katu ka gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 7, ngin peit naduh ka dkhot kaba 15 ter ter haduh kaba 20. Lada ngi peit ha ka dkhot kaba 15, ngin ïohi hangtu ba ka dei kawei, ngin peit ïa kane ka, ka dei kawei na ka, no, ka dei kawei na ka jinghikai ka jong Jisu ha katu ka por ïa ki para bangeit bad ïa ki synran ka jong Jisu ba ngi dei ban husiar na kine ki nongïathuhlypa ba lamler. La ong ruh ba kane ka gospel ka jong Mathaios kane ka lynnong ka dei kawei ruh na kiba ngi lah ban ong ka jingïathuhkhana halor jong lum lane ka Sermon on the Mount. Ka dkhot kaba 15 ka hikai ïa ngi bad ka batai ïa ngi ïa ka jinghusiar ka jong ngi ba ngin long kiba maham ban lait na kita ki jingïathuh, na kita ki nongïathuhlypa kiba lamler. Kiba lada ngi peit ki long kum kita ki briew kiba long ki nongïarap kiba hajan eh ki jong ngi. Hynrei ha ka jingshisha ki long ki nongpynjot kiba khraw. Kiba ha ka ktien ka jong U Blei ha kane ka gospel ki ong ba ki long kita ki suri kiba long ki nongpynjot. Ka dkhot kaba 16 bad kaba 20 ka kren shaphang ïa kaei kaba long shapoh jong ngi, kaba don shapoh jong ngi bad kaei kaba mih shabar jong ngi. Da kaba pynïasyriem ïa u dieng bad ïa ki soh. Bad da kaba ong ruh ba u dieng uba bha u sei u soh babha, bad u dieng uba bymman lane u dieng uba sniew u sei u soh uba sniew. U dieng uba bha um lah ban sei u soh uba sniew, lane u dieng uba sniew um lah ban sei ïa u soh uba bha. Kata ka long khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka gospel ka jong Mathaios ha kane ka lynnong kaba 7. Ngin ïa poi mynta sha kine ki dieng. Ngin ïa peit ïa une u dieng uba nyngkong. Une u dieng uba nyngkong uba nga la ong ba u dei u dieng uba ngi thung shadien ïing. U dei u dieng uba seisoh, u dieng uba heh, u dieng uba ki tnat kiba ïar, bad kiba sei ki sla kiba sngewbih, bad kiba ai jingmyntoi ïa ngi. Te kumto kumba nga la ong hadien ba ngi change sha ka direction, ka wan ruh ka jingkylla ha une u dieng. Ka jingkylla ïa kaba ngam tip na ka daw balei une u dieng kylla. Tang hadien katto katne bnai ba ngi change sha ka direction jong ka ïing. Wah, shu leh pynat, shu leh phoi, shu leh dom ban marwei marwei kumne. Shu ïap la ka ïap kynsan, shu ïap troiñ la ka ïap troiñ kynsan u dieng haduh lyngngoh sa nga. Na ka daw ba balei une u dieng u ïap. Tang hadien da ki ar lai bnai u ïap. Ka wan ka jingpyrkhat ha nga ba balei une u dieng u ïap. Pynlyngngoh sa ïa nga. Lehse ka lah ban don ka daw ba u ïap une u dieng. Bad nga lah ban wanrah ha phi ïa kine ki ar tylli ki daw kaba long ka jingïap jong une u dieng. Ka daw kaba nyngkong lehse ka lah ban dei ka jingkylla. Um ju mlien ban im haba bun briew, nga tharai u im beit sha kyndong marwei marwei. U dei u dieng u bym sngewtynnat ban ïa tah hah bad kiwei ki dieng lane ban ïa bun nia, u dei u dieng, te u dei u dieng ba im marwei. Te hadien ba pynkylla direction u kylla long noh shakhmat. Te lehse ka wan ka jingkylla ha une u dieng. Ki para bangeit, ka jingkylla ha une u dieng ka ring jingmut ïa nga sha kawei ka jingkylla ha ka jingim ka jong ngi ruh. Phi, ha ka jingim ka jong ngi ruh ki don ki jingkylla bad ki wan ki jingkylla ha ka jingim jong ngi. Ka jingkylla ka wan ha ka met ka jong ngi. Kumba u Ecclesiastes u ong ha ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba nyngkong, ong don ki por kiei kiei baroh, don ka por ban kha bad ka por ban ïap. Ka por jong ka jingkylla jong ka met ngi lah ban ong. Bad ka don ruh ka jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ha ka por jingnongkhynnah ngi pyrkhat kum ki khynnah. Ïa kwah tang kiei kiei kaba sngewtynnat kaba myntoi ngi, hynrei ynda ngi la kham san ngi la sdang ban pyrkhat kiwei kiwei ki jingpyrkhat katkum ka jingïaid jong ka por ka jong ngi. Ki jingkylla ki wan ruh ha ka rukom jong ka jingkwah ki jong ngi. Por dang khynnah ngi kwah ïa kata, ngi kwah ïa kata, kiba bun hi ki dei ki jingïalehkai, ki jinglehkai. Hynrei ynda la samla ngi kwah ïa kata, ngi kwah ïa kiwei, ngi kwah ïa kiwei. Kumta ter ter haduh ban da la rangbah, haduh ban da tymmen. Ki wan ki jingkylla ha ka jingkwah ki jong ngi. Ki wan ki jingkylla ha ka met ki jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat ki jong ngi. Kine ki long ki jingkylla ngi kiba ngi lah ban ong physically bad mentally. Ka don kawei ruh ka jingkylla para bangeit kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por bad kata ka dei ka jingkylla kaba kynja mynsiem. Ka jingkylla kaba kynja mynsiem, ki para bangeit ba ïeit baroh, ki jingkwah, ki jinglong mynsiem ki jong ngi ruh ki ju wan ki jingkylla ha ka por ba ki jingkylla ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Kawei ngi lah ban ong ba ki jingkylla ki lah ban wan lada ki wan ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi. Lada ki jingkyrkhu ki wan, lada ngi mad ki jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi, ki jingim jong ngi ruh ki kylla. Long ka jingkyrkhu ïa kito ki briew kiba nang ban ainguh ïa U Blei haba ki jingkyrkhu ki wan ha ka jingim jong ki. Namar ba ki sngewthuh ba ka dei tang da ka jingai ka jong U Blei, ka dei da ka bor ka jong U Blei, bad ka dei da ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba ki ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Hynrei para bangeit, ki don ruh ki briew kiba phai lyndet noh na U Blei haba ki mad ïa kine ki jingkylla ha ka jinglong mynsiem ki jong ki. Ki don ki briew kiba kylla ïa ka jinglong mynsiem jong ki haba ki mad ïa ki jingeh, haba ki mad ïa ki jingtynjuh, bad haba ki mad ïa ki jingpang ki jingshitom. Nga ju ïohsngew ba ki don ki briew haba ki la mad than ïa ki jingeh bad ki jingtynjuh bad ki sngew ba ym lait shuh na kita, ba ki duwai ha U Blei ba U Blei un pyllait ïa ki, ba U Blei un pyni ka lad ka lynti ïa ki ba kin pyllait na kita ki jingeh ki jingtynjuh kiba ki mad, hynrei kim ïoh ïa kata ka jubab. Bad ki sngew kut lad noh ïa kata, bad don na pdeng jong ki ruh kiba kylla noh ka jinglong mynsiem, kiba phai lyndet noh sha U Blei. Nga ju ïohsngew ba ki briew ki ong, ba don ki briew kiba ong ba yn myntoi shuh lei ïa u ban shakri U Blei. Katne ka jingmad, katne ka jingeh nga mad ha ka jingim ka jong nga. U Blei um sngap ïa ka jingduwai jong nga, U Blei u long kyllut, U Blei um sngew ïa nga. Kan myntoi shuh lei ïa u ïa nga ba ngan shakri U Blei. Ki don ki briew kiba shim ïa kata ka jingmut ruh, na kata ka shim ka jinglong kata, ba hapdeng jong kita ki jingeh ki jingtynjuh kiba ki mad, ki la sngew kut lad ha ka jingim ka jong ki. Ki don ruh ki briew kiba sngew kut lad ha ka jingim jong ki, kiba kylla ka jinglong mynsiem jong ki haba ki mad ïa ka jingpang ka jingshitom. Ka jingpang ka jingshitom ruh ka dei kawei kaba ngi lah ban ong ba ki don ki briew kiba sngew artatien noh ïa ka jingngeit jong ki ha u briew bad kiba kylla noh ïa ka jinglong mynsiem ka jong ki. Ba kita ki dei ki jinglong kiba wan ha ka jingim jong ngi, kiba ktah ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Lada ngi peit ha ka kitab ka jong Job ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 9. Hangto ngin ïohi ba ka lok Job ruh kumno ka tim ïa u Job. Ka ong ïa u Job ba to kyntait noh ïa U Blei bad to ïap noh artat. To kyntait noh ïa U Blei bad to ïap noh artat. Kaei ka daw ba kane ka lok jong Job ka tim ïa u Job ba ong ba un kyntait noh ïa U Blei bad ïap noh? Ka daw ka dei ka jingtynjuh bad ka jingpang kaba wan ha kato ka por. Ki para bangeit, lada ngi mad ïa ki jingpang ha ka jingim jong ngi ba ngi sngewthuh ba snem snem ki la bat kine ki jingpang, ba ngi sngew ngim lah ban lait shuh na kine ki jingpang, ba ngi sngew ba U Blei um sngap shuh ïa ki jingduwai jong ngi, ha kata ka por ki wan ki jingkylla ha ka jingmut jingpyrkhat, ki wan ki jingkylla ha ka jinglong mynsiem ki jong ngi. Bad ïa kata ngi lah ban ong ka jingkylla ha ka jinglong mynsiem. Bad ngi lah ban long ruh kum uta u dieng u bym seisoh. U dieng u bym seisoh. Nga kwah ban kylli ha phi ha kane ka por kaba mynta, para bangeit. Hato long mo ba ngin pdiang na U Blei tang ki jingkyrkhu suda? Long seh mo ban ong ïa U Blei ba Blei, ai ïa nga ka kam, ai ïa nga ka spah, ai ïa nga ka jaka, ai ïa nga ka puta, ai ïa nga ka kali, ai ïa nga ka ïing ka sem, baroh ai lut ïa nga. Ba kita ki jingai ki long tang ki jingkyrkhu suda. Long seh mo ban ai U Blei, ban pan U Blei tang kita ki jingkyrkhu, lane ba U Blei un ai phi tang ki jingkyrkhu? Ba ynda U Blei u la ai ruh ïa phi, Blei ngam pat dap, ai shuh shi ai shuh, ai shuh shi ai shuh, ai shuh shi ai shuh, ym dap katno katno ruh kita ki jingkyrkhu. Bad haba U Blei u ai tang malu mala lane tang khyndiat kaba kthang ha ka jingim jong phi, phi la sdang ban kylli, balei A Trai? La sdang ban kylli, na ka daw balei? La sdang ban kylli ban duwai U Blei, balei A Trai nga mad kane ki jingeh, tang khyndiat ka jingkthang kaba U Blei u ai. Ngi la sdang ban kylli ban artatien ïa U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi kum ki bangeit. Lada ngi peit ïa U Jisu ha ka kper Gethsemane, ha ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 26 ka dkhot kaba 39. Kato ka dei ka kynta kaba ngi lah ban ong kaba kthang tam ïa U Jisu. U Jisu u mad ïa kaba kthang na kiba kthang tam ha kato ka por. Ba ka dei ka kynta kaba U Jisu u hap ban ïaid lyngba ïa ka jingshah kem bad ka jingïap ruh. Bad U Jisu ha ka jinglong doh u duwai bad u ong ba lada long kaba lah, to ai ba kane ka khuri kan lait na nga. Pynban ym kumba nga mon ma nga, hynrei kumba me mon. U Jisu u sngewthuh ba ka jinglong doh ka long kaba eh. Bad ha ka jinglong kum u briew u kwah ban lait na kane ka bynta. Hynrei U Jisu u sngewthuh pat ba ka bynta jong ka jinglong mynsiem ka long kham kordor ban ïa ka jinglong doh. Bad u wad ïa ka mon ka jong U Blei U Kpa jong u uba ha bneng. Bad da la long ka mon ka jong u, U Blei un pyllait ïa u na kata ka jingsngew lynga ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit baroh, haba ngi mad ïa kum kine ki jingjia ha ka jingim ka jong ngi, ka pang ka shitom, ka jingeh, ka jingtynjuh, lane kino kino ki jingjia ha ka jingim jong ngi kiba lah ban ktah ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi, kane kan pynlong ïa ngi kum kita ki dieng ki bym seisoh. Ka pynlong ïa ngi kum kita ki dieng kiba ïap. Ha ka dkhot kaba 16 ka ong, ka dkhot kaba 19 ka ong, ïa u dieng u bym seisoh, u bym sei ki soh babha yn khet noh bad yn bret ïa u ha ka ding. Kata ka long lehse kawei na ki bynta ka jingkylla jong ka por kaba lah ruh ban kylla ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Kawei pat ka bynta kaba nga lah ban sngewthuh ïa ka jingïap jong une u dieng, kawei ka dei lehse ka jinglehrain. Mo, u dei u dieng kumba nga ong uba ïeng shadien ïing, uba ym don ba rung ba ïaid mano mano ruh, tang ma ngi hi ki trai ïing ba ïarung hangto bad katto katne da ki bahaïing da ki ïawan kai. Te um da kham long adapt ïa kata ka environment ban ïabun briew. Te hadien ba ngi pynkylla, u kylla noh shakhmat. Bad ki briew man ka sngi ki wan ïaid lynti nangta, lehse don na pdeng jong ki kiba peit ïa uta u dieng, don na pdeng jong ki kiba ïaroh, don na pdeng jong ki ki bym ïaroh. Wat pastor jong ngi ruh ba wan sngi sngi la ïaroh bha ïa uta u dieng, lehse nga tharai lah ban dei na ka jingïaroh pastor la lehrain ma tharai. Te lah ban ïap na kata ka daw ruh ngam tip ïa kata. Hynrei kawei ka bynta kaba nga sngewthuh ka dei lehse ka jinglehrain. U lehrain phi une u dieng. Te Bad haba nga pyrkhat ïa kane ka jinglehrain, ka wan ka jingpyrkhat ha nga ruh ba kum ki briew ngi don ïa kane ka jinglehrain. Ne ngim don ïa kane ka jinglehrain. Ka lah ban long kum kata ka jingkylli. Phi, ngi im ha kane ka pyrthei kaba mynta, kaba lada ngi ïakren ïa kane ka jinglehrain, kam da arise shuh haduh katta katta kane ka issue. Namar ngi la ïa nang ïa stad, ngim da don shuh ïa ka mynsiem lehraiñ. Kata ka dei ka jinglong jong kane ka pyrthei kaba mynta. Khamtam lada ngi peit ha kane ka pyrthei jong ka social media, man ka sngi ngi i ba bun kiba buh status, bun ki buh ïa ki reels ki jong ki, bun ki post ïa ki stories ki jong ki, ban ïathuh sha ka pyrthei baroh kawei ba nga nga leh kumta, nga nga leh kumta. Nga nga leit shangkai pyrthei, nga leit shangkai pyrthei, nga leit kai shatu, nga leit kai shatu, ka pyrthei ka tip. Bad ngi ïa comment baroh ïa kata. Oh, phi leit kai shata mo, best mo, shata, shata, kumta, kumta. Ngi ïa comment, bad ngi ïa ïaroh ïa ka jingpost ka jong ki. Lada phi thied riam thymmai ruh phi la post mynta hapoh social media. Ani phi la thied riam mo katno, la ïa kylli kumta, para kynthei la ïa wad dor, wad na ïing tu la ïa kumta ter ter. Shu buh phi thied kali thymmai ruh la post. Tem ter ter phi ïa post ïa kiei kiei kiba long personal life ki jong phi, ba ka pyrthei baroh ka peit. Bad haba ka pyrthei ka peit ka ai ki comments ki jong ki. Bad kane ka pynpaw ba phim lehraiñ shuh ha kine ki por ba mynta. Phi la nang la stad, phi la shlur, phim lehraiñ shuh. Ka jingkylli kaba nga kwah ban wanrah pat ha kane ka por ka long, balei pat ngi dang lehraiñ ban phla ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi? Tang katto katne eh kiba dang nud ban phla ïa u Jisu Khrist, la ka long ha ka platform jong ka social media. Hynrei ba bun na pdeng jong ngi, nga dang kwah ban kylli ïa ki, balei phi dang lehraiñ ban phla ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi? Ka don kawei ka interview, ka dei ka short video kaba la ai jingmyntoi shibun ïa nga. Bad kata ka video ka kyrteng jong ka ka dei The Amazing Child, The Amazing Faith of a Child with Cancer. The Amazing Faith of a Child with Cancer. Da phi ïoh peit para bangeit sa ïa wad katu ka video, ka long jingkyrkhu shibun eh. Ka dei ka interview kaba u kpa u shim ïa la u jong u khun. Bad u khun u jong u u dei uba shitom cancer. U khun u jong u u don ha ka rta kaba hapoh 10 snem. Ka jingkylli kaba u kpa u kylli ïa une u khun, kaba nyngkong ka jingkylli ka ong, balei U Blei u ai ïa phi kane ka jingpang cancer? Balei U Blei u ai ïa phi kane ka jingpang cancer? Phi tip uta u khun u jubab kumno? Kaba simple ha ka jubab kaba u khun u jubab, u ong, namar ba u la jied ïa nga. Ba sngewtynnat ha ka jubab ruh, namar ba U Blei u la jied ïa nga. He chose me. U Blei u la jied ïa nga. U kpa u jubab sa kawei ka jingkylli, u ong, balei ba u la jied ïa phi? U khun u jubab, u ong biang sa shisien, namar ba nga long uba kyrpang ha khmat jong U Blei. Sngewtynnat bha ïa kita ki jubab jong uta u khun. Bad u kpa u jubab sa kawei ka jingkylli, phi hap ban mad em khun, ka pang, ka shitom, ka suh, ka thar, phi hap ban mad em? Hato phim dom seh ïa ba U Blei u ai phi ïa kane ka jingpang? Namar ba phi hap ban pang man ka sngi, phi hap ban suh, phi hap ban thar man ka sngi. Hato phim dom ïa U Blei haba u ai phi kane ka jingpang? Utu u khun u jubab u ong, em. Namar nga sngewthuh ba U Blei u la jied kyrpang ïa nga na ka bynta kane. Ha man ki jubab, ha man ki jingkylli u phla ïa U Blei bad u ai ka jingïaroh ïa U Blei. Ki para bangeit, hato ngi phla ne em ïa u Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi? Ne ngi dang lehraiñ? Ngi phla ne em ïa u Jisu Khrist ha ki ktien ki thylliej ki jong ngi? Ngi phla ne em ïa u Jisu Khrist ha ki kam ki jong ngi? Ngi phla ne em ïa u Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi kiba man ka sngi man ka por? Ha ka ktien ka thylliej, lehse ki ju don ki ong ba, thait ïakren bad tei, da be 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 be, kat kaba ïakren ba shu daini beit, ba shu lorni, ba shu kren sniew beit, ba shu mut sniew beit ïa ki briew. Hato ngi long mo kumta? Lada ngi long kumta, ka mut ba ngi dang lehraiñ ban phla ïa u Jisu Khrist. Hato ha ki kam ki jong ngi, ki kam ki jong ngi ki long mo katkum ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei? Hato lada kine ki long pyrshah, ka jingim ka jong ngi ka long pyrshah ka ktien ka jong U Blei, kynmaw para bangeit ba ngi dang long kita ki dieng ki bym pat lah ban seisoh. Ngi dang long kita ki dieng kiba, ngi lah ban ong kumno, ki dieng kiba ïap. Ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 26 ka ong, naba uno uno ruh uban sngew lehraiñ ïa nga bad ïa ka ktien jong nga, ïa uta keiñ u briew, u Khun u briew un lehraiñ, ynda un wan ha ka burom jong u bad u Kpa jong u bad ka jong ki angel jong u. Lada ngi dang lehraiñ ban phla ïa u Jisu Khrist ha ka ktien ka thylliej jong ngi, ha ki kam ki jam ki jong ngi, ha ka jingim jong ngi ba man ka sngi man ka por, u Jisu ruh un lehraiñ ban phla ïa ngi ha khmat jong u Kpa jong u bad ha khmat jong ki angel ki jong u. Kine artylli ki para bangeit, ka jingkylla jong ka por, ka jingkylla jong ka jingim jong ngi bad ka jinglehraiñ. Lehse ka lah ban long kata ka bynta kaba lah ban pynlong ïa ngi kum kita ki dieng ki bym seisoh lada ka mynsiem ka jong ngi kam kylla lane kam phai sha U Blei. Bad lada ngi long kita ki dieng ka bym seisoh, ong ka dkhot kaba 19, ngan pynkynmaw biang, yn khet noh ïa ka bad yn ñiew ïa ka kum ka dieng kaba ïap. Bad haba ka dieng ka ïap, kaba kut ka dei tang ban shu thang ha ka ding. Bad haba ka ding ka la thang ïa ka dieng, ka dieng kan kylla dupei. Bad ka lyer kan rah ïa uta u dupei, shano un poi um tip. U dieng uba ar, u dei u dieng uba thung shakhmat ïing. Une u dieng ha ka por ba nga wanrah u dang rit bha, bad ngi ïa thung shakhmat dieng. Ngi ïa rung ngi ïa mih man ka sngi, ngi ïa ïaid man ka sngi na une u dieng. Bad lehse u sngewkmen ba i briew tharai man ka sngi une u dieng. Wa thung tang katto katne por, tang da ki bnai ruh ym pat don ka jingheh, ka jingsan, ka jingsngewhiang, ka jingsngewkhlaiñ une u dieng te phi. Marwei marwei shu heh beit haduh nga la ima une u dieng. Nga shu tharai beit ba une la dei uwei beit na ki dieng bah. Lada u heh une un sa bam ïa ka space, ïa ka jaka, un sa bam space ïa ka ïa, ngam banse ban hap mait noh. Nga don kata ka jingmut. U heh u san. Bad hadien ba ngi pynkylla pat ïa ka direction jong ka ïing, une u dieng u sahkut hajuh. Kita ki sla kiba jyrngam kiba mih baroh shi katto sahkut kumjuh. Ka rynïeng sahkut kumjuh. Da heh ruh heh tang khyndiat, u sahkut hajuh une u dieng. Um heh um san shuh. Bad haba nga peit ïa une u dieng, ka pynkynmaw ïa nga pat ïa uwei u dieng na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka Gospel ka jong Markos ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 12 bad 14, bad na ka Gospel ka jong Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 18 bad 19. Bad uta u dei u dieng dymbur. Ha kane ka jingjia ha ka ktien ka jong U Blei, la ong ba u Jisu lem bad ki synran jong u ki dang wan na sha thaiñ Bethania. Bad ki la ïathngan bha ha katu ka por. U Jisu u ïohi ïa u dieng dymbur ba u ïeng hangtei, bad u da sei kita ki sla bad sei kita ki dieng ki jong u kiba itynnad. U Jisu bad ki synran jong u ki la khmih lynti ba utei u dei u dieng ban ai soh ïa ngi. Hapdeng ki jingthngan ki la leit ha utei u dieng. Bad ynda ki la poi hajan ha uta u dieng, ki shem ba ym don ei ei. Ym don soh, don tang ki sla suda. Bad la ong ka ktien ka jong U Blei ba u Jisu hangta hangta u la tim ïa uta u dieng dymbur, bad uta u dieng dymbur u la ïap stai hangta hangta. Ki para bangeit, lada nga phai sha kane ka ktien ka jong U Blei, ka lam ïa ngi sha ka jingmut ha kaba ïadei bad ka jinglong ka jong ngi. Lada ngi peit, lehse ha ka jinglong ka jong ngi ngim tip kaei kaba don shapoh jong ngi, ngim tip kaei kaba don shapoh jong phi. Hynrei lada ngi peit shabar, ngi i ba phi ïa long perfect lut baroh. Ym duna shuh hangno hangno ruh. Phi bit phi biang na dong sha dong baroh. Hynrei kaei kaba don shapoh tang phi ba tip. Hato lehse ka jinglong jong phi kaba don shabar ka ïasyriem ne em bad ka jinglong jong phi kaba don hapoh? Ne phi lah ban long tang uta u dieng, kum uta u dieng dymbur ne, uba nabar phi pyni ka dur da kumwei, hynrei hapoh pat ka jinglong ka long da kumwei. Bad kane ka jingkylli lane ka jingpyrkhat ka kren nyngkong ïa nga, para bangeit. Namar nga ruh nga long, nga shem ba nga long u briew uba duna bha ha baroh ki liang. Lehse don na pdeng jong phi ba nga la pynsngewsih, ym tip shano, ha ka ktien ka thylliej lehse nga la pynsngewsih, ha ka kam ka jingtrei, ha ka kam ka jong nga kaba nga leh lehse nga la pynsngewsih, lehse nga long uta u dieng dymbur uba nga sei tang ki sla khlem u soh. Kane ka jingkylli ka wan ha phi ruh, lehse phi lah ban long kum kita ki bangeit kiba sei tang ki sla khlem soh lane sei ki sla bad u soh. Ka shithi u Paul sha ki nong Galatia ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 22 ka kren hangto ïa u soh jong u Mynsiem kaba ong ba hynrei u soh jong u Mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshah slem, ka jingleh sbun, ka jingbha, ka jingïaineh, ka jingjemnud bad ka bor halor lade. Kine khyndai tylli, para bangeit, ki dei ki symboh kiba pynlong ïa uwei u soh, bad uta u dei u soh jong u Mynsiem. Bad ka jingkylli ka long, hato ngi don ne em ïa kine ki symboh ha ka jingim ka jong ngi? Lada ngi don ïa kine ki symboh, Ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi. Bad hynrei lada ngi ngim don ïa une u soh, kynmaw ba ngi long thik kum une u dieng dumbur. Bad kaba ma ka long ba ïoh haba U Jisu u wan ban pan soh na ngi, U Jisu un ong, ei, ai soh, ai soh, phi don soh ne em? Kaei ka jubab ka jong ngi ha kata ka por? Lada ngi don soh, ha kata ka por ngi lah ban ai u soh jong ngi U Jisu. Hynrei lada ngim don soh, kaba ma ka long ba ïoh ka jingbitar ka jong U Jisu ka poi ka wan ha ngi. Ïoh ngi long kum uta u dieng dumbur uba ïap stai noh ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumba nga pynkynmaw biang sa shisien ba u dieng uba ïap stai lane u dieng uba ïap, kaba kut ka long tang ban thang ha ka ding. Bad haba ka ding ka thang, un kylla dpei. Bad haba ka lyer ka rah ïa u dpei, shano shano u poi, ym tip. Bad ngin ïa phai sha une u dieng uba lai bad u dieng uba khatduh. Bad uta u dei u dieng uba mih hapdeng jong ka ïing, marsyndait bad ka kynroh. U dei u dieng uba la tymmen bha. Bad une u dieng u trei la ka jong ka kamram ka jong u. Da dei ka por ban ai soh, u ai soh. Da dei ka por ban sei sla, u sei sla. Da dei ka por ban ïap, dei ban ïap, ka dei ka rukom jong ki. Um ju don ba peit mano mano ruh ïa une u dieng. Ym don ba peit, ym don ba ïathuh, ym don ba ïaroh hi ïa une u dieng. U trei la ka jong ka kamram, u im la ka jong ka jingim, kumta da dei ka por ban ai soh, kumta u ai soh. Ynda u la ai soh pat, ki briew baroh ki wan peit ïa une u dieng. Ani u la ai soh mo, ani u la mih soh shibun. Ani ïam ïam ïam, ni jing i bang to soh, ni to long mo na ai mynta. La sdang ban ïa i bang ban bam ïa u soh jong u ynda u la mih. I don iwei i lei i bah, i wan ong ïa nga, bah, i lok jong nga i armet te kwah bam ïa u soh, long mo kheit? Ong long, mynta ki i bang ban bam ïa u soh jong uta. Phi tip kaei kaba jia para bangeit ïa une u dieng pat? Ha kine ki mynshem snem hi, ha kine ki por lyiur, slap jur bha. Kata ka um ka wan rung hapoh ka phyllaw jong i bad ka ksam ka kynroh, bad ka kynroh ka kyllon. Ka kyllon naduh tynrai hi. Bad la ong ba nga i ba ki thied jong une u dieng ki mih shabar kumne. Ki mih shabar kumne, la tyrkhong. Nga la tharai beit ba une u dieng la ïap. Une u dieng te la ïap beit. Wa pynban da la dei ka por ban mih soh, mih soh ban, dang ïoh soh ban, wat kita ki thied la mih shabar, la ne la ki la tyrkhong, ki la ïap ruh, dang sei soh beit uta u dieng. Haba nga peit ïa une u dieng ka ïalam ïa nga sha uwei u dieng na ka ktien ka jong U Blei. Ïa uba ngi lah ban shem na ka kitab jong ki Salm ka lynnong kaba 92, ka dkhot kaba 12 haduh 14, bad na ka kitab jong Esekiel ka lynnong kaba 31, ka dkhot kaba 3. Bad uta u dei u dieng kedar jong ka Lebanon. Ka kitab jong ki Salm ka ong, uba hok un roi kum u dieng tlai, bad un san kum u dieng kedar ha u Lebanon. Kin nang sei soh haba ki la tymmen ruh, kin long kiba dap da ka khleiñ bad ka jingphuh. U dieng kedar u dei u dieng uba soi, u dieng uba sei soh, wat haba ki la tymmen ruh, ong ka ktien jong U Blei, bad u dei u dieng uba dap da ka khleiñ bad ka jingphuh. Ha ka kitab ka jong Esekiel ka batai shaphang jong une u dieng kedar, ka ong ba une u dieng kedar u dei u dieng uba jrong bha ka rynïeng, bad uba ïar bha ki tnat ki jong u. Bad la ong ba u dei u dieng uba heh bad uba itynnad bha une u dieng. La ong ba une u dieng u ïoh ban kjit ïa kita ki um lane ki wahduid kiba ker sawdong ïa uta u dieng. Bad ki thied ki jong u ki ksam sha kiei kiei kiba jylliew jong kane ka khyndew. La ong ba une u dieng u long ka jingtngen ïa kita ki sim ba ki ïoh ban shna skum, ban sah, ban shong ha uta u dieng ha ki tnat ki jong u. La ong ba u long ruh ka jingtngen na ka bynta ki mrad ba ki ïoh ban ïarieh tngen ha uta u dieng, bad kumjuh ruh na ka bynta u jaitbynriew. Ngi lah ban ong ba une u dieng u soh jong u u long ka jingkyrkhu na ka bynta ki jingthaw kiba im. Uta u dei u dieng kedar jong ka Lebanon. Bad une u dieng u lam jingmut sha ngi ïa kaba ngi lah ban kylli, hato ngi long mo kum uta u dieng kedar jong ka Lebanon? Ngi long mo kum kita ki dieng kedar kiba ngi lah ban kjit ïa kata ka jingim lane ki jingbam kiba kynja mynsiem ki jong ngi da ka ktien ki jong U Blei? Ngi long mo uta u dieng kedar uba ki thied ki jong ngi ki ksam sha kiba jylliew ba ka jingïadei jong ngi bad U Blei? Lane ngi long mo kita ki kum uta u dieng kedar uba ki tnat ki jong ngi ki sei ban long ka jingtngen, ban long ka jingkyrkhu na ka bynta kiwei, bad ba ka rynïeng ka jong ngi kan long kaba san sha ka jinglong mynsiem? Une u dieng kdar la ong ba kiwei ki dieng kim lah ban ïa compete bad une u dieng kdar ïa ka jingitynnad ka jong u, ïa ka jingïar, ïa ka jingheh ka jong u. Bad ka long ruh ka jingpyrkhat na ka bynta jong ngi, la ngi long mo kum uta u dieng kdar jong ka Lebanon. Ki para bangeit, ha une u snem 2006 ngi ïa kynmaw baroh baroh ïa ka revival. Kumno ba ngi ïoh revival, bad ha ka balang ka jong ngi ruh ka revival ka wan. Ha kato ka por ba ngi dang shna hangthie hapoh Dongktieh ka ïingmane, hangto ka por ngi ïoh revival. Ki para bangeit, nga ruh nga ha kato ka por nga itynnad bha ïa kine ki briew kiba ïoh revival, kiba ïoh Mynsiem Bakhuid, kumno ba ki ïa duwai, kumno ba ki shah ha ka jingïalam jong Mynsiem Bakhuid. Te kumta ter ter nga ruh ïa lade nga thrang ha kato ka por ban ïoh revival. Bad nga la duwai sha U Blei ruh ban plie kata ka dohnud ban ong, A Blei, ai revival lang ïa nga. Nga ruh ngan mad lem kumba mad ïa kine. Nga thrang kata, nga ïathuh hok ïa phi, nga duwai ïa U Blei ba U Blei un ai revival ïa nga. Hynrei U Blei u kham ai. Kata ka dei kaba nga mad ha kato ka por ba mynta. Nga khlem ïoh revival, kiwei kiwei ki ïoh. Lehse nga lah ban ong nga bishni ïa ki ba ïoh ne, lehse nga lah ban ong long ka jingguh ïa ki ba ki ïoh, nga pat marwei marwei ngam ïoh. Bad nga itynnad bha ïa ki ba ki ïoh revival. Pynban U Blei u ai nga ïa kawei ka bynta. Kata ban long volunteer ha ka por ba ki ïa khie revival, ki para bangeit. Nga long uwei na ki volunteer ha kato ka por, u nongrah briew lah ban ïa ong ma. Bad ba rah briew bad kiba la kyllon nga rah, kumto nga pynthiah ïa ki. Kata ka dei ka bynta ka jong nga. Bad nga don katto katne ki paralok, ngi ïa don da ka group ha kato ka por kiba ïa rah briew. Bad la ong ba U Blei u ai sap kyrpang phi ïa ngi ha kato ka por. Ithuh te phi uno uba ïoh Mynsiem Bakhuid, uno uba ïoh mynsiem bymman. Te da la sdang jingïaseng kumto, ki la ïa rwai, ki briew ki la ïa rwai baroh, ki khynnah, ki samla, ki rangbah ki la ïa rwai. Ngi la ïa peit kumne na kyndong kyndong la ïa peit. La ithuh ino ban sa kyllon. Eh, tai. Shu ai sign beit. Te ki la leit sak, ki la kem sma. Ba ïoh Mynsiem Bakhuid to ki la sham to, to la leit la pynthiah. Pynthiah ki, shh, wat pynthiah, pynthiah. Ba ïoh mynsiem bymman pat ani ka jingïaksaid te phi, hap bat na, hap ksih na ryndang ruh don ka por ki eh te phi. Ani ka jingïakhun te phi ba ki ka long ba eh bha kiba ïoh mynsiem bymman nangta. Te kata ka jingrah briew ka jong ngi ym dei tang hapoh ïing mane. Hangne ha lad Mawroh ruh ngi ïa rah briew beit. I don iwei i samla kynthei tu ka por ngam kynmaw shuh i tip i don ne ym don hangne por ba mynta da i don te nga sngewkwah ban kynmaw ïa ki ba nga kynmaw ïa phi mynta. Ita i samla kynthei ba ka jinglong ka jong i ka long ba da la wai ka jingïaseng revival i mih noh na jingïaseng bad poi hangne ha lad Mawroh i sa kyllon hangne lad Mawroh. Kata ka dei jinglong jong i ba ngi la tip ïa i man ka sngi i leit kyllon beit hangtei hapoh lad Mawroh. Te ngi la sngewthuh tang la wai jingïaseng mut saw san ngut ngi la ïa leit beit hangtei la ap ïa i. Tang la poi te i la kyllon beit pdeng ngi la ïa rah. Ngi ïa don san ngut ha katu ki por ngi dang takra bha dang khlaiñ bha. Oh dang ïa ksah bha. La i marwei shibor ba ngi 12 ngut. Ksah mi te phi ngi da pang ngi da ksah da sohkhrai ra i. Ka dang wei le ka sien ba i ksah ïoh ka mynsiem bymman ka jingïaleh. I ksah haduh ngi ngim lah shuh ban bat i hap madan ptuk kyndit bynriew syndan. Te ngi leh mno la kyndit kumto te ngi leit noh sha ïing mane ngi leh bym bna noh. Te kata para bangeit ka por kaba ngi ïoh ngi mad ha katu ka por. Ngim ïoh revival hynrei ka mynsiem jong ngi ka rhem. Ngi kwah beit ban leit sha ïing jong U Blei ban ïa don bynta la ka long kano kano ka bynta hynrei ban ïa don bynta. Ka rhem ka mynsiem jong ngi ngi ïa poi ngi ïa shong haduh da miet ngi ïa pyndep ïa ki kam. Ngi ïoh ïa ka um ba kynja mynsiem. Ki thied ki jong ngi ki ksam sha ka jingïadei ba jylliew bad U Blei. Ngi sei ki tnat ngi sei ki soh ha kitu ki por. Bad ai nguh ïa U Blei ba bun na kita ki volunteer ki jong ngi ha kine ki por ba mynta ki long ki nongïalam jingïaseng khynnah, ki long ki nongïalam ha ka jingïaseng samla bad ki long ruh ki nongïatrei ha ka kam jong ka balang. Phi ki para bangeit, kane ka khubor ha kane ka janmiet kaba mynta ka pynpyrkhat ïa ngi, lehse ka long ka jingkhot ïa ngi. Hato ngi long u dieng uba kumno? Ngi long u dieng uba ïap, lane ngi long u dieng dumbur, lane ngi long uta u dieng kedar jong ka Lebanon? Lada ngi long une u dieng uba ïap bad u dieng dumbur, khlem pep ngin long kita ki dieng kiba ïap bad ngim seisoh. Bad ngan pynkynmaw biang shisien ba u dieng uba ïap ka kam ka long tang ban thang ha ka ding Bad haba ka ding ka thang ïa u, un kylla dpei, bad ka lyer kan rah ïa u dpei shano ym tip. Bad u dieng kedar jong ka Lebanon u long u dieng uba sei u soh, uba long ka jingkyrkhu na ka bynta jong kiwei. Ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 5 ka ong: Ma nga long u dieng sohwaiñ, ma phi ki tnat. Uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta u sei soh shibun, naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. U Jisu u kam ïalade ba u dei uta u dieng sohwaiñ ba shisha. Bad ka donkam ïa ngi ba ngin snoh ha u Jisu, khnang ba ma ngi ruh ngin sei kita ki soh, soh jong Mynsiem Bakhuid, ba ngin lah ban long ka jingkyrkhu na ka bynta jong kiwei pat. U Blei un kyrkhu ïa kane ka khubor kaba la bet ha kane ka por kaba mynta. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por da kaba ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 279. 279 bad 288 kaba rim. Hadien ba la dep ban rwai kane ka jingrwai, nga kyrpad ïa i Tymmen Basan jong ngi, Tymmen Basan A S Lyngdoh, ba in sa sngewbha ban ai ka jingduwai bad jingkyrkhu pynwai. Ka jingrwai kaba 279. Pynlong ïa nga, A Trai, u dieng ba lah, ban khleiñ harud ki um ki wah babha, ban pur ki thied, ban sei ki sla ba im, ban sei u soh ba trei mynsiem. Baroh lai tylli ki dkhot, jingrwai kaba 279. Pynlong ïa nga, A Trai, u dieng ba lah, ban khleiñ harud ki um ki wah babha, ban pur ki thied, ban sei ki sla ba im, ban sei u soh ba trei mynsiem. Trei ha to nang, trei hapoh ka mynsiem, ba ngan ïehnoh ïa ka jinglong barim, ba ngan ïoh long kum u briew ba janai, ba ngan ïoh leit bad me sha ri jingshai, ba ngan ïoh im la ngat ki jynjar bun. Ha syrngiew shngaiñ U Jisu la jinghun, sngewtynnat her u dieng ba thung U Blei. U dieng bym khih la khih la ngam pyrthei. Trei ha to nang, trei hapoh ka mynsiem, ba ngan ïehnoh ïa ka jinglong barim, ba ngan ïoh long kum u briew ba janai, ba ngan ïoh leit bad me sha ri jingshai. Te junomduh ka sngi ba rang kan long, ban sngewthuh ïoh ba kor ba phyrnai phong. La buh shatu U Jisu shah ïa ngi. Ka jingsuk jai sha bneng kan mih. Trei ïathuhnang, trei hapoh ka mynsiem, ba ngan ïehnoh ïa ka jinglong barim, ba ngan ïoh long kum u briew ba janai, ba ngan ïoh leit bad me sha ri jingshah. Ngi ainguh ïa me Trai ba ïeit ïa kane ka por, kane ka janmiet jong kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang ba ngi ïoh Trai Kynrad ban shakri ban pyndonburom ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me. Khamtam A Trai ba ïeit, ngi ainguh Trai ba ïeit ba ngi la ïohsngew ïa kane ka khubor. Ka long Trai Kynrad ka khubor na bynta jong ngi iwei pa iwei baroh. To ai Trai ba ïeit ba ka long shisha kumta u dieng jong ka Lebanon Trai Kynrad, ba sei la ki jong ki soh Trai Kynrad, ha la ki aïom Trai Kynrad, ïa ban lah Trai Kynrad ban trei ïa ka kam ka jong me. Kyrkhu ïa u shakri jong me Trai Kynrad i Bah Pyngrope, la ai ïa kane ka khubor Trai Kynrad, to don don ryngkat ma me na bynta jong i Trai Kynrad. Hooid u long khun samla rangbah Trai ba ïeit. To ai ïa u ka sap ka talent Trai Kynrad, ban lah ban shakri ïa me ha ki sngi ki por baroh Trai ba ïeit. Kyrkhu ïa ki bynta baroh kiba la pyndep ïa kane ka por Trai. Kin long shisha ba la pdiang hun kheit ka jingisynei ka jong me. Haba ngi wai noh, haba ban mih noh na ka ïing bakhuid kyrteng ka jong me. To ai da ka jingaiei kaba dap da U Trai jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba phylla maya ka jong U Blei U Kpa, ka jingsyllok ba hun pynshait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. To kine lai U Blei don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Hooid ban long ryngkat bad kita kiba shakri ïa me, kiba don hangne bad sha pyrthei mynta, bymjukut ruh. Amen.